kublai ya pi baro ki basngap ya kan ka kubor kan ka por ka kubor ka bangawan ra kan ka por ka long batno ngin ya yat ha kan ka snam ka ban sawan batno ngin ya yat ha kan ka snam ka ban sawan kasnam kayat na kawai kasnam si kawai pat na kawai kasnam si kawai pat ni cham kasnam rim kalanang lait na pat kawan pat kasnam ka pathamai kani kalong kabenta ka bang yakran kam tam ha ki por shwa bangin cham na kawai kasnam si kawai pat bada ka bukum kani ka por hakabukom gini kisngi kibangi emangi kadon shibun kiching yakran kini kisngi kabukom no kisnam kibanwan kinlom kibukom ki ei kiching chia ini kando hakisnam kibandangwan lakalong hakani kisnam kabandangwan tani ki wairu kisnam bonsen kiching em kichingi kadon apang kiching sngorit mensim bonsen kecing em cungi kadap lagi cing sau syayong komnungin ya kata kecing ya lenti ke bengim patip lepa komnungin ya ling kata kasnam ke bengim patip ngim patmat kidon ru shibon ki ai ki badon ha kecing ya keren ha kini kisngi ki bahag ni kasnam kan cia kata ha kini kasnam kan sawan kata kecing kala ha kini kasnam kan wan kicing long ki bukum kita kenwan kicing kenwan kicing ele kenwan kicing kala ki mlang salang kenwan ka cing kala ka yok kot kicing ki balai pucat kenwan handrei hapdang ka bukum kane ha ka bukum kane ka ai ka bengi kandu ha ka bukum kane ka por ka bengi ya em menta ha ka bukum ini por syaban cham syaka wei pat kasnam ngidon kecing kular ke baskam na kaktian ke jong ublay kaktian ke jong ublay na ka kitab ke jong Isaya kalanong ke basaw fulay bat ke khot ke baar kaktian ke jong ublay ke ongkom ne haba melait lingba ya ki ngangan long lem bat me bat lingba ki wa kin telep ya me haba me ya lingba ka ding men ing lem ne ka thli ding kanom chilia yame haba me lai lingba ya ki nga ngan long lem bat me bat lingba ki wa kin telep yame haba me ya lingba ka ding men ing lem ne ka thli ding kanom chilia yame kitab wi Isaya kal nong basap hulai ka khot ka baar kalong ka jing kular ka jong trai bo play ye ki breu ki jong ki bo ye ki jong shania hapdang ki jing ya lenti ki jing em ki jing ka dap de ki jing bom kermen ka dap de ki jing bom singan kat se ba phai dap de ki ai ki bas ngau ki jing kot lat sudah kat se ba phai bro saudong bat ki dan ru saki ai ki jing tia ki bangim la ban tip lepa handrai haprasya jogini ki ai ngidon ublay ubodon bor halor bara bat ngidon yo ublay joging ublay joging kermen bat une ublay jogi utrai ublay ubangi ngat bani syakri ngidon iki kular ki ba em ki badon bor ki jong omdon mano ban kular ban ya lam bat ngi hak jingat lenti hak jingat pelkrem ki jing em jong ya kan ko pertai omdon mano bala man ya ringkat bat ngi ki paralog kila man ya chipor apor bat ngi ki bahayang bahasam kila man ya ringkat bat ngi chipor apor Henry kinam la man ya ringkat bat ngi hagi por baro Henry sngap kaktian ke jau ublay ke ong ya kan ni ublay jongi daladi hiula keren baulong ublay ubakular ban ya lek lem bat ngi man ya lem bat ngi apa dang jingat lenti jo ke jingim
haba melej lingba yaki ngangan long lembat me kani kalong kecing kular ke jong turang ko play mano balak ban kular yang i ke kular ke bekat kani mdan banhut mdan balak hirup ban kular andrai kecing ngu ba kecing rok kalong yo play jong yo play Jehovah play joki Israel play joki bangat play halor ki ai bar haba melej lingba yaki nga ngan long lembat me bat lingba kiwa ken telep yame haba me ya lingba ka ding men ing lem ne ka thli ding kanom chilia yame utaw long blay jongi para bangai be utaw long blay jongi para lok be ki jonga utra ngidon yo blay jongi jingkermen ngidon yo blay bodon bor halor barok bat bom dan uai pat hari blay daladi hi ukular bania don kat bania jahat bani namar kata ngalabu ya kene ke benta ngalawan ra ya kene ke benta chung kecing keren ha kene ke por bat no nginya ya ha kene ke senam ke ban sawan ngasau ban ong bom dan uai pat bat nginam ya baru uai pat anrai nu chu ublay bola yalam bodon kat bat ngi ulong chu ublay ubandang yai don kat bat ngi lengba kisnam ki bandangwan lengba kasnam ki bandangwan lengba ki por ki bandangwan ke ching im ke chung uneu long ublay ubalo kolar bandon kat bat ngi bat uneu long ublay ubanginya yahat ringkat bat ringkat bat ni yahat agi jingat lenti chu ena ya lagi jong ki breu ki jong uta bola yalam menwei hi ki Israel negeri Egypt negeri cho ke jing long marau ban yahat leng bai ka dureo ko basau ban yahat nasla cho ka dureo basau shiliang uta bola yalam ya ki Israel menwei daurishat mensingi daurishat ding menmet ulong chu ublay ubo kolar bani jahat lem bana ki jong ki breu ki jong leng bagi por barok leng bagi reta barok jong kecing em kisnam gila benang manrim kawai kisnam hadin kawai pat kelanang jahat hari ublay jong ublay ucu ulong ucu menenen mentala syah syadu bom cukut ucisu ulong ucu menenen mentala syah syadu bom cukut kisnam gila ban manrim ublay jong udah ucu bat syem manrim setia namar kata ngidon yau ne ublay bukum uni kecing erok kalong yau trai ublay namar ngidon yiki kolar ke jong ugi baskam ngidon yiki kolar ke jong ugi ba em ki balong ka bor bat ki balong ka cakari baskam ini om hawai pat om bat uwai pat handrai bat une uba la don kat bat kecing em chungi ne ubangi lamat kecing em chungi ucisu ubangi la syam kecing em chungi ubangi lamat ubala yalam ya kecing ya lenti kecing em chungi haki por kisngi ki blalait no uta bola yalam ya kecing ya lenti kecing em chungi ki bahak padang kecing kotlat kecing em chungi ngim tip syu shnoban ya chnoban phai henry ula yalam ni ulari chai chai ya kamen sim chungi apde ki eryong ki bakrhu jo kecing em uta bola yalam ya kecing em chungi leng ba kisnam kecing ya lenti bola yalam yang hadu kan ka por jo kan ka snam udang long ucu hi uban yalam yang leng ba ka snam ka banwan bat ki snam ki bandangwan haba melej leng ba ya ki ngangan long lem bat me kalong kecing kular ke jong play kecing ya lenti jong i kan ka pertai kalong kum kecing ya lenti duriau kalong kum ka duriau haka kecing em jong i kalong kum kecing ya lieng kum i lieng kanda henry haba melej leng ba ya ki ong trai ngangan long lem bat me wong syu bat leng ba ki wa kinom telep ya me ya leng ba ka ding man ing compare ke nya lenti jongi kala bani kendu ya ka ka ding jo kecing em nila bani kendu ya ka ka ding
kejing tencu ki ba syirkai kejing ya lenti ila bani kenduk ya kejing hakaliang kayok kakot ni kenduk hakaliang kakamai kecil hakajing kot kejing kia kejing pang kejing stom kejing syak keren ban kejing syak kentaj ban kejing syak nyu siliang khamat bat ki wei kejing ki bengi kenduk hakajing ya lenti kejing im hakane ke perthai ke ba ngi kenduk shibon kejing nak wei kesngi ke wei pat nak wei kesnam ke wei pat nang mi ke wei kesnam nang kham syirkai nang kham cur kejing handrai wat ap dang kinik ki kolar ke jauh belai ki kolar ke bami nak sentur ke jauh belai nak sentur ke jauh kupa bah benang kalau kau bar bari ke bakarsan ye ki breu ke jauh bisanya ngenam syak telap nak haki ai jauh bertai om namar bengi klan handrai namar bau klan namar bau don kabor uta bodon dekat bangi namar uta bodon dekat bangi dai tang ubreu roi doi blai wisisa udah utrai namar kata kane galongka benta kebaktian ke jong blai kala keren ye ke cing im ke jong bat kini galong ke cing kolar ke jong blai bondon kat lamat ni ila mani kenduk ya kecing ila mani kenduk ya kecing elek Henry abu trai don mat ngi nginam siap ting nginam kau namar haswa chungi udon utrai ubulong kalama kecing chop ya kecing im chungi ukham krau to bodon ka liang kecungi bani bodon ka liang jog pertai ukham klan ukham krau blai chungi bani kita ki kecing elek ki bor jong kecing dom ki bor jong poman ki bor jong soitan ki badan nak ke pertai namar bahaga kerteng ke jong ki khosiu jong ki bahab benang secrong ki bahaga khandau setebian bat ki basyapo jong ka khandau kindam krup bat uthlik barau uthlik on flashna bo jisu de trai bat umdan wei pat hanai ublei ubo trai ulong ka bor ki jing im ching namar kata hai ingin bu ye ke jing syania chung hi kri kalong ke jing kentu yang a ba jing hi hai ingin bu ye ke jing syania ka chung hi hai ingin bu ye ke jing syania ka chung hi hap deng ke jing lenti ke jing im ka chung hi idan kaman bu ye ke jing syania chung hi hau trai bo play ngin IT la de ngin duai hau trai bo trai ni alam yang hi kumbau nong rai siam siam kumnon ya ki bacheliu hi kai trai dengan sunguk lai ha ki jing at plung ki jong ki ngan siam ki jing le rai abo trai udon bat ngi nam siam ki jing le rai abo trai udon bat ngi nam siam ye ke bachia ke basosi ki jing em andai ki jing kemen ki jing suk ke manau blai kan pendap ki jing em ki jong don kam ye kecing im kecungi namar kata kalong tamngin bu yela de ye kecing syane outra ai beki khmat kecungi kenem long sikini ki ai ki khmat kecungi kenem long sikini ki kecing cia ki bron saudong cungi barangi pach sikini kecing cia ki bron saudong cungi ke penduk bor ke penduk mesim ni ni sngorit mesim ni sngoduk bor ni sngo telat ni sngo ai ni sngo si sngo ki bobon ki ai long gomalong petras sakapor bau ya asla rengkat bau trai kat budang pat ki khmat chau chi su ujaj asla daga bor jau play are bagi khmat chu ki pat no ki aryong bagi ki at pelung ki don saudong usdang man ngam asla an ring aingu yo play ni aingu yo chi su ba bola kner no dak ti ban kan rop yo petros ulong u ame borit ki chingat tuat long bo syap ting kata kalong ke khubor yang iru kemudian kami ini kalau ki khmat chungi ken pet bat ken yai ne baru trai ki khmat chungi ken fokus ken ne ken pet chauta bolong ka bor ubakular yang ni ngem dan kaman pai sikini ki ai ken chia kat baki chia amar baki dai ban chia andre bat ublei kan kadon ke jis kam chungi bat ublei kadon ke ching yai ne bat ublei kadon ke ching chop ngin poi shadu
kabakot jo kathong jo kejing im jongi tang lada ngi yai ne ber utrai du kabakot namar kata kabadon kam ngi kalong mangi don kam ban long klan yela de utrai ngi don kam man pen klan yela de bat bengin long ki ba klan utrai ka kitab ke jong Joshua kalau nong kemen kong kedekot bekandai ke ongkom ni tolong ubah klan bat ubah silur bah wat ting lemne wat kiyu namar utrai ublai me udon ringkat bat me kat syaga ba melai snap kani kalau ke jengkular ke jong utrai ublai yo Joshua kum nong yalam jiki Israel haswa bun kam haswa bikin jam ya kawa Jordan ban pois kari jo ke jengkular ke kanan ulah kular ban penyo ya kari coba jengkular ke Israel hari bedan kam kalong tang bon long ubah klan bat ubah silur bah tolong ubah klan bat ubah silur bah wat ting lemne wat kiyu namar utrai ublai me udon ringkat bat me kat si ba melai kata kalong ke jengkular ke ublai yo Joshua bakumta sisa Joshua mal bu ya kejing siane utrai ulong klan utrai bacam sesiliang jong kawa Jordan ringkat bat pajlang jong ublai pajlang Israel ban ya cikari jong kejing kular kade kalong kecu kejing kular kejing em kejing mengidon kam ban long ki baklan bat ki besilur bah ngemdan kam menting ngemdan kam men kiyu namar buta ublong ka bor bat kejing yarap yangi ulong utrai berudon bat ni namar utrai ublai me udon ringkat ban me kat si ka ba melai ngap kat kata kejing kular haba udon utrai ban ngi yanopan ngin septing kala dai yangi man shu IT yala de utrai an IT ye kejing ya lenti ba man lagas ngi utrai un penlong ye kejing ya lenti jungi ki ba pai ha kejing em kejing ni don ka man long ki ba klan bat ki ba silur ba utrai komcuru ka city ke jong Paul siki Ephesus ka city ka jong Paul siki Ephesus kalau nong ka ban riu ka khot ka bispo u Paul u kuntu ya ka jing don kam ban long ki ba klan utrai ngap ka tien ke jong blai ka ongkom ne ka city siki nong Ephesus ko nong ban riu ka khot bispo ka ongkom ne ha ka bawai na tolong ki ba klan utrai bat aka bor ka jing klan jong ha ka bawai na tolong ki ba klan utrai bat aka bor ka jing klan jong bengin long ki ba klan ni don kaman long ki ba klan utrai ndai hala de ndai ka jing la jong ka jing start ka jing champang ka spa ka bangadon kini kem long ring siane akini ki ba don ka jing im ka jongi ki ba kini kem dai ka bor ba ka cari bas kam ini Henry ka nong rim bas kam ini udai utrai kiti ki kular ka jong play nak ta kadau wapsa poru uban ni ki prabanget bahaka bawai no uong habau tho ini ki uong haka bawai no udah kentu uong tolong ki ba klan utrai bat aka bor ka jing klan jong dai ka bor la chong rai ka bor ka jing klan ka jong haka bor ka jong trai ngin chop udah kenturu bengin long ki ba klan utrai haka bor jong u da ka bengin keng ye ki jing atiar ka jong blai par kitu ki khot ki ba bot ki khot khat wei khat arm to ter ki thu wong to keng no ye ki jing keng atiar ka jong blai bar ba phila ban yang persya iki but thap saitan dan kaman keng ye ki jing keng atiar ka jong blai bar ndai keng tang ka wei han ring haban keng ye ki jing keng atiar ka jong blai bar namar ba ki jing ele jong i kamlong ye ka snam bar ka da han ring ki hima ye ki bor ye ki no sin sharp per thai jong ka ni ki jing tum ye ki jing baman ba kan cham sim ha ki jaka benang namar ka dan kam ye kalong keng ye ki jing keng atiar ka jong blai bangila man yang ye le persya ha ka ta ka sngi ki basniu haba ki don ki ki ba yang ki ba wet akmat jongi da ki jing isnai ber ka bor ki jong blai ngin chop i don kaman pan po ye lak singkai da ki jing shisha
idan kaman keng ye kejing ya dasyadam kablong ka hok kejong blai idan kaman ban phong ye kejuti hal ke kechat kejong i da kejing la klo jong ka gospel kejong try bol blai jong hi ka gospel jong kejing badru bengin da shim ye ka sti jong kejing ngat ban shim ye ka sti kablong kejing ngat kejong he utrai mengilak ban pelip iki sum gi bame ding gi jong bomman badru ban shim ye kejing ya da kli kepada kejing penem ai jong blai bat kham tam ye ka wait lam umen sim ka balong ka ketien u blai ke ngin chop da kejing ngat kum no ya ki ba chiliu ikai trai dengan sunguk lain ha kejing at pelung gi jong ki nganam shim kejing la ran bat katakan cia tala ngi bo ye kejing sian ya autra ngin long gi ba klan ho tra ngin long gi ba shilur ki ba klan namar trai u blai jong me u don kat bat me kum ong Joshua bat long blai bon ya lam ru yang hi bat kum chu bengin long ki ba klan bengin pen klan ya la de ngin long ki ba klan ho trai ngin long ki ba klan ho trai bat ka bor jong kejing klan jong da ka bangi keng no ye kejing keng ater jong blai mengila ban yang ye le persya iki bot thap jong syaitan bat da kejing don kat ke jong blai ina la banang ya na ka wi gas nam shi ko pat ina la ban ya na ka ching chop shi ka ching chop da ka bor ka jong blai na ka ta ka buram jong amen